Yaro itroy, hallelujah, kaburam ka jingo ka bangi ai shoblai. So chisien, nga pediang singo bahai pi, naduk ki long kpa, ki long kemi, ki kon samla, ki hap, ki ba eat ki chok belai. Da ka jing eat ki jong jisu, nga pediang singo bahai pi, yowai puai barok jang kane kapor, ha kane ka benta ka jing shikri jongi, ban yok singo ban syak skor, ye ka kubor ka jong try. Nga ai kubelai pi, yowai puai barok, ha ka kerteng ka ba em bat ka badan bor ka jong try jungi bo ulang u Jesus Christ. Hallelujah. Tungini poi ka benta ban shashkor ban snap ika kubor ka jong try. Ka kubor ngi wan ro ban sam ha pedeng jong pi. Kata ka dei ka long ba syapang kia bat kisni ke ba khadu bat kalajia bat kalalong ye ba kat kum ka jinga thu lupa ka jingkren ka ktien jong belai. Lada pidon Bible tu ya pule lang bat ngah ka kapor. Kata ka dei na ka Timothy baar lai lenong ka dekat ka baning kong. Ki kentien ki baong kum ne. Hari to tip ya kane. Bah ki sngi ba khatto. Kinwan ki por ki ba shitam. Shisha ba ka ktien jong belai ka dep ya thu lupa. Bat kala long, bat kala jia, hakin ki sngi, hakin ki ya mentahi ya ka bangi yo e. Ktien jong try kong ba pin tip te ba ki sni ba khatto kin wan tang ki jing shitam tang ki jing jar tang ki jing ele ko pin kendu aga jing em jong pi ktien jong try ka ong ye ki sni ba khatto ki briu kin I tang ye la de ye ka bang ye I ki briu ki nyew kor ki ken kor bat ki I tang ye la de ka jing tip lem kila thang sau ya ka bat ka ba kini ki ya tu ye puli ye kata Timothy baning kong saulonong ka de khot ka ba ar da ka jingle ar sap ki briu ki ba kran lam ler la thang sau ye ka jing tip lem jong ki kum da unar sau ka jingle ar sap ki ba I tang ye la de kila thang sau ye ka jing tip lem kisni ba khadu pet kini kisi tengah ong ngai weri pi baro ngi ke kumi khun chom lai nin pendan kam ye ke dega jing ye bandan ke men sim ke jing snyo lam bandan ke men sim kata ban I ye ki paralok parajor pramarchan tien chom lai kong kisi ba khadu ki breu ki isbai pitip nem ki sim syukor ki isbai ki mi dekat dujok ki rumah ki breu bat ki breu ki nyokor ki kenkor ki sbai ban ni kata ka jing lajong ka jing lajong ki nyokor syuk ki kenkor syuk ka posya dujok na ka posya beneng ne ki nyokor ki kenkor ki ki sbai ki sim khadu ka tin jok try kong kanjia bat ka bangi I kalong kalajia shisha kiba keren sarong hakisngi bakado uba sngu sarong halaka jong ka jing start uba sngu sarong halaka jong ka jing don ka spa ka peu uba sngu sarong halaka jong ka jing don jungu halaka burom uba sngu sarong halaka jong ka jingla ka jungu kimen sim sarong kisngi bakado kin shin shar ki breu ka donut ka basarong ka ba persya ya ka moncong blai bat u blai ru u isi bat sngo pa ka donut ka basarong ngaya weri pi kum ki khon chong blai ni dei khon chong blai ngem de ban kran sarong la de pi syam yo jisu la de pi I yo jisu pi pediang yo jisu kemen ye kata ongala yo jisu kentai ye ka jing em jing long ka basarong ktien jong try ka ong kisni ba khatu ki ba lek kraw ki ba lek danbor ki ba snyo ki ba halor ki ba nyaupo iki wei ki ba kenpo iki wei ki ba lek kraw de nga ye weri pi kan tu ye pi ngim de ban im kum kata ka donut ka ba snyo rit u blai snyo ba ka man sim ka ba snyo rit
พิเทียบแนมอุบเลยแท้กิจิงกระคูบัดดับกระหายนามากิจิงสโนบาเกจังอกิบักเรนสนิวกิจิงสนิวสาวดองกิดิสนิกิดิยากบางอีกิสนิบักขัดดูสาวดองขัดชิบางอีพายตั้งกิจิงสนิวสุดากิทลิกนาดูขณะฮัดดูสัมลากำดันชุกินกินบุรอมยิกิรังบาคำบาฮาโลร์บัดยิกิบัดันบุรอมพิมาดพิเชมพิอียิกิเนนามารบาลัยพิทิบเนมอุบริวบาบาอุกันชิวอีกบาบากาดอนุดจังบัดดักตะกจิงดับกาดอนุดกจิงชัยกาดอนุดกฉันตูรกาครันเนกบาบาอุบริวบามันอุกันชิวอีกบามันดับอุปุนเนกบามันnaka jing dap ka jing shlai baman ka donut ka chenturu ka kran ki ba kran sneu pule kata phin lap na gospel jing Lukas henreu lonong ka de khat ka ba sau phausan tien jo try ka ong ki sni ba khat to ki ba kran sneu ki bam ko ngo ki kemi ki kpa ki kemi ki kpa ki yam lan yar ki snyo shiton hakin ki sni ki ba khadu namar ba ki khun kim sham la kongo shu ki kemi ki kpa kim nge shu ki jing sneng ki kemi ki kpa la de ki ai teng e ki snyo si ki yo ga donut ki yo de jing snyo tu ba I mei pa im sham la I yang e Wat singau pelai ikini, wat singau lingo ikini, nama ka ketin ke jong tuai ke ya tu lupa, ya ke bagi I mentah ke lajia, ki sni berkado, ki kun. Kim syam la ko ngusyo. I kimi ki kepa. Ha ki sni ki berkado ang ka ketin jong belai, ki bam singau ngu. Ki baklam singau ngu. Por bapang, por badan kam jirap, ki khot ablai. Ando blay is ayaki ando blay la lebha ando blay la lebha ando blay la isnay ando ki pediang jing isnay jong blay ando ki pediang jing ba jong blay klet no yo tau ba lebha ki klet no yo tau nong yarap don ka do nut ka bas ngau don shu ka mesim ka bas ngau ngayo wer pia ne ka po ngim de bandon ka dun kum kata ngim de bandon ka mesim kum kata Nye ban sngongo ika jing baha jong blai. Nye ban aingo parabor ka jing lek baha ka jong blai ka jing lek baha sebun ka jong blai ha ka jing em jong. Ken ma di ban sngongo di ban aingo parabor yau blai pi im kumne pi long kumne de ka jing baha ka jong trai. Aingo yo trai, sngongo yo blai, yaro parabor yau blai. Ki bam kuit ka jili hakin ki ya, hakin ki sni ka bakanta, ka lakiu hadok jaka ka bakantang. Kajing ijli kebala shengshar yo breu hakin ki ya ka ki sni ka bakanta nado ka jingmut jing berkat nado ka mensim nado ka jingem ka jinglong nado shadong ka jing ijli ka bashlai ki bam khoi hakin sni ka berkat no ka roi ka bam khoi ka bam hok ka bagi I ka jing kran ka tin jong blai wat tang chik sai ka nom lai tengai yo weri pi ngakan tui pi Habangi tip bagi di sini berkatu. Kiar nak jing ijili. Kiar nak pam hak. Pengkut no ia ladi. Tau temai no ia ladi. Haleluya. Ketien jong try kang. Haki sini ke berkatu. Ki baklam I ialah ka kanja. Baklam I ialah ka kanja. Ki sini berkatu kanjia. Berkat long kata. Ki bamdan syul kata ka jingit para akur, para jat, para dok, para senam, shihmen shi para marjan, ciying cisam, omdan syul ka jingit. Shisha, ketien jom belai kedap ya tu lupa. Kisngi bakadu, ki baklam it yala ka kerja, ka jingit, kalaman kriat, ka pop, kaman bon. Pulih kata pinlap na gospel jung Matius ar pu saulunang kada khat ka bakhat ar. Ka pop
kam karoi ka peniar. Hari ka jing kadang kriat. Bakam je la ka kanja. Kibam don syul ka jing hakin ki sni kiba kadu. Balai ya pra. Balai mentah ya pra ka imlang ka salang. Balai ka pra ka longing ka longsam. Balai ya pra shilok shikrim ke batang. Namar ka dau ba om don ka jing. Om don syuk ka jing. Kiba klam ya la ka kanja. Haki sni ba kadu. Haki sni kiba kadu. Kiba klam map. Kiba klam ya map. Kajinga thut shan. Bakla kandiat la thut. Bat katu kajing ya thut paralog. Lene kajing ya thut ching chisam. Lene ya thut paralog paramarjan. Lene ya thut kono kajing ya thut. Chisam la ya thut. Nong penyesuk mentah ke bangi i. La duna ban let penyesuk gitu. Kisngi bakatu. Bat kelong ban ong. Ban pan map ro. Hakin ki ya ke bangi i. Kebala ek. Baklam map. Tengah iwe ripi ngai kentu yipi. Lada pilap kum kita. Tolet penyesuk. Bat ngai kentu yawer. Tungin yok ke mensim. Tungin yok ke donot. Ban ya map paralak. Ban ya map. Ika jing duna jing bambiang. Kum ki prew. Kisni ki bakadu. Kaketin ke jong trai kong. Kan jia ye kan ne. Kan long ye kan ne. Kan jia bat kan long kini kisni bakadu. Ong kaketin ke jong trai. Hakisni ki bakadu. Ki bakren siar. Bat ki bam suit nyau. Kane ka donut ka bam suit nyau. Kane ka jing em ka bam suit nyau. Kawan rak si ka jing babe. Unawa ladap yalap. Bau boleh penjuat ika pertai. Bat dap pembena. Ipor bau urung apo yingling. Ki beru kitip kata ka sngi kata ka por unawa ur arung ha yingling. Hari ki beru kim suit nyau. Na kata ka donut, na kata ka jing em, na ka mensim ka bam suit nyau. Bat ka kala rong no iki yap no. Ki jot no. Pi mentah pila tip bagi sni ke bakadu. Pila tip ikata ka yang ke bakadu. Pila tip ikata ka por ke bakadu. Bau jisu unsawan bat ka jingrong no kan jia. Lada pim senyau. Lada pim kenkor. Lada pim nyokor. Lada ka jia ka jingrong no. Lada ka jia ka jingwan barsin ka jong try. Lada pim senyau. Pim kenkor. Ka jingim la jong. Pim pen kret. Lada syaik no. Ka jing babe tekan lap. Ki bam senyau. Pin lap ya ka jing babe. Ngayo were pi. Baik ya ketien jauh try ke ledap keran lupa. Dap ya tuk lupa ini. Ni mentah dan kami setang pen kret ya lade. Pen bet ya lade. Ai baga jing em jong pi. Pin im bat oblai. Pin yai bat oblai. Pen ya dai ga jing em jong pi man kesngi bat utrai. Haki sni ki bakatu. Ki barunar. Ketien jong try kong. Ki bam i ya ka baba. Kabangi i shisha. Kabaduna bah. Kajinglong babha. Kajing em babha. Haki brew. Kabangi i kalong ba. Kajing sniuhi. Bat kabatalahi. Kabasyukori. Kabashinshara ki brew. Ngayawer nga kantuye pi. Ai ba kajing baha. Ai ba kajing baha. Kajong belai. Kashinshara kajing em jongi. Ngin im ka jing em ka babha. Ban i ya ka babha. Ban i ya ka mon jo belai. Ban i yo belai. Ban ko ngo i ka ketien ka chong try. Haki sni ka bakadu. Ka jing ya dilok. Ka bagi i long ba. Ka jing duna. Uparalok para marjan. Ngiyo i. Ka jing baha ta bunsin ngim yo i. Te ngayo weri pi nga kan tu pi. To ngin om ya theo jing duna ki wai. Tungin pej nang kong iya ladi. Ken mau bah duai ho belai. Ong try pliki khamat jonga. Bangan yo i nang kong iya ladi jing duna jonga. Bangan yo i nang kong iya ladi ka jing bambiang ki jonga. Hallelujah. Ki bas ngawa hangamay.
kiba snyo meng kiba eat ikijing snyo ba haki sngi kiba khadu kiba eat ikijing snyo ba ong aktien ka jong trai bun ki breu hakini ki yagni sin ba khadu ki kam kiba snyo ba ki kam jing snyo ba ki breu ki eat ba but ki smart ba Henry kiban eat yo belai bade kiba duna kiba eat yo belai ban ong haga kam jong belai haga kam ban shakriyo belai haga kam jing shakriyo belai kibala hiar kibala telat shisha ban ong hagi kam snyo ba ki breu ki smart ba bat ki trai shitom ba bat kita marero teng wat ki myothia shuru hagi kam snyo ba hakam shakriyo belai haga kam jing shakri ki telat ki thai ki samthia ngai weri pingin om long kumta eat yo belai eat ya ka kam shakri yo belai eat yo jisu eat ya ka mon cho belai le ka mon cho belai snyo smart ban shakri yo try shakri yo belai de ka ching e le ka mon cho belai de ka ching e kendia ne ka jing snyo bha par thai e no ka jing ijili ka par thai e no ka jing snyo bha par thai ke badon ka dur ka jing long rublai Henry ke ba len pat ya ka bor ka chongka haki sngi ke ba khadu haka yang ke ba khadu haka por ke ba khadu ki ba don ka dur ka jinglong rublai Henry ke ba len pat ya ka bor ka chongka hallelujah haki sni ba khadu kan jia kum taong tin juk trai ki briu ki don ka nam kristan ki don ka kerteng kristan ki kam jong ki bade ki jingle jong ki bade ka jingim bade baro ka de ka ba len yo blai ki ba len ni ka por jong blai ki ba len ni ka ktin jong blai ro ki bam kongo shu yo blai ki bam shap ting shu yo blai hallelujah hakis ni ba khatto kan ji hakum kane te ktin jong trai ke ya thu lupa kum ne ktin jong blai ka la ong kum ne menta phiu i kum no hatom syam lajia nganga pembenana hapadeng jumpi kala jia bat kala long kat kom ka jinga thu lupa ka ktien ka chom belai la pendap ke jing sitom pin ma nang ne shakmat lele nang jur dang jur ini bede kumbo jisu ang naga gospel jung Matius arpu sau de khot ka pra Henry kini ke ditang ka jing sedang ke jinjan kini ke ditang ka jing sedang jang ke jinjan nang ne shakmat lele kadang jur ngai weri pi ktien jong try ka ong ngi tang to bayai ne hadu bandakot un la ya ktien jong belade pendap bat nang yai pendap ya ka ai ke bela krane ktien jong try ktien jong belai ka ba oi bat ka ba amen dunar kam duna tamar kanong tam la pendap lar kala jia ke di si bakatto kaweng ko aban ong pisua bangan syang pen krak ya lade pen bet ya lade bani syam baru ujisu la januan ka jingrong no kala januan hallelujah ngaku aban ong pian ke por ke bakanta tu ya share lem ni ke khubor chuki para marjan chongpi ki paralok chongpi bakan longga jingka khu na ka banta ka chongke ublen kar khoi phi namta ka boram jingo amen